Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Na ujumai bak balaki jan kot lah hajar ngut ki baklat hapu Afghanistan kat kum ki kubor laong bapalat ar hajar saus pak ngut ki breu kila klat baduno ia laka jong ka jing im na ujumai bak ubalapen kenyu ia ka Afghanistan hakas ni sajan kabadai ka pratarik urisau ar hajar ar polai katanat US Geological Survey lane USGS kalaya tu ba utai ujumai ubalapen kenyu ia ka tekari hakate ka sini sajan laong ba ulapen kenyu ya kumbalai pesan kilometer lane arpo mile nak tan setai lami ni jong kan nong ba hat haka jingklan ba nerpon lai magnitude te ujumai ulong ru uwe na pleng ki jumai ba shir khitam haka perthai hadin jong ujumai ba balaki hapo Turki bat hasiri haka ba palasan phajar ngut kilaklat ha urempang jong newsnam watla kata laong ba ka jingdon jong ki balaklat na utai ujumai kalak banang kiu susu naka ar hajar saus pak sausan bala yo jingkhen hakate ka step sni ublei kabade ka khandai tarik urisau ar hajar ar polai bat laong badaki hajar ngutru kila mensau ha utu jumai hakate ka sni kumbasi hajar lais pak ar potli ki ying bro ki bala julor batwa ha utu jumai hakaba ka jingdon ki baklat ru kala kiu bun naka sans pak ngut bala pen benada ki lat pathai kubor hadin baki khendiat kenta bala dep khnyu utu jumai hakate kasngi kumta laong baki jingdon kamba man kasngi kumka kading ki jingbam ki dawai ki janki nep bat ki jing daraban thie ki long ki badan kam hakmat khenang baki pajba ki nyu ban ri tengen sipor kan baka sorkar kam patla ban ay ki jingera bak hambieng naka benta jongki ki don kumba ars patam ki jaka sumar pajba hapuk kanong bak hat ndre ki babun ki long ki badangrit bat ki bompat bieng susuru laong bakat jingwat bat ka jingle carab jungki kenhun yarap kadang ya cakmat ka jingdon ki baklat bat mensauru kadang lak ban kiu bat empat lak ru ban penitu lut ya baro ki balangat ha utu jumai tat haduk ban ayo ban pendep ya ki kamram bakongsan baro